Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Ujumai ba han Nepal. Kiu ka jingyab jungki breu hadu shispa arpun rengut. Lajan arspa ngut ki bala mensau. Naka jingki jong ujumai. Tongin nasngap ya ka kubor ka babnie. Shispa arpun rengut ki breu. Kila yap naka jingki jong ujumai ba han Nepal. Haki tan jong ka Tibet. Namar ba ujumai ula penpra shibun ki ying bat ki jingtai. Kumta lajan arspa ngut ki breu kila mensau. Palat si hajar teli ki ying. Kila jot kila pra. Naka jingki jong ujumai. Kinong tray ki bah pelat imi ki breu. Kila kiu ki mau it ki balah pra. Bat kila penon kami ki jingking. Banuar ki badang lat im. Bat ki breu ki balah yap naka jingki jong ujumai. Ha Nepal. Ujumai baklan. Ula pensiap tinggi ki breu ban ri hapo ying. Bat ulah penlongi ki breu ban mi na ki ying ki sam jongki. Palat katsan spangut ki nong penlibding. Bat ki nong pelat im. Lapha syamaran ban yarap bat pelat im ki breu.